Ka Raid Mylliem jong ki Hima Mylliem mynta ka sngi ka la sdang ïa ka kñia ka khriam ha Mawnarian da ka syiar bad u blang. Ïa ka niam ka rukom la pyndep da ki khun ki hajar ka raid kiba don ha ka niam tynrai niam Khasi ryngkat u Sankur Khatwei Kur bad u Lyngdoh. Ka Meghalaya High Court dang shen ka la hukum ba ki myntri na ki Sankur Khatwei Kur kiba la kylla ïa ka jingngeit niam shawei pat bad ki bym bud shuh ïa ka niam Khasi kim lah shuh ban leh ïa ka niam ka rukom jong ka raid. U Riewtymmen Riewsan u Bah Daming Nongkhlaw ryngkat ka jingsakhi lang ki khun ki hajar bad u Lyngdoh ka raid u Bah Christian Marbaniang u la pyndep ïa ka duwai ka phirat ha kane ka sngi bad ïa ka syiar bad ka blang la ot bad pom da u Rangbah Justingwell Kharkongor. U Bah Daming u la batai ba katkum ki dak ki shin na ka syiar bad u blang ki la pyni ba ka bit ka biang bad kam don kano kano ka jingthut ka jingwit. Ka jingleh niam kan bteng lashai ka sngi ha katei kajuh ka jaka da ka jingkñia da u sniang bad la shi sngi pat kin leit sha u lum Shillong ban pynlong ïa ka jingkñia da u syiar bad u blang bad hadien kata kan sa don ka shad ka kmen haduh ka 1 tarik u Jylliew ha lympung shad ha Mawnarian. Ka tam palat. Ko khun ko hajar. Ryngkat kine ki Sankur kiba shim ïa ka bynta ban pynneh pynskhem ïa ka riti ka rukom. Ai jingmut ki khun ki hajar, ki khun kiba khynnah kiba hikai, kiba mut ban pynduh pyndam ïa ka hok ka riti ka jinghikai. Ba phi ki khun ki hajar, ka um ksiew um rupa, kan da sum kan da sliah, kan da wel kan da bata, naduh u khlieh u kjat, kan da dih kan da bam, ban tngen ban pali, haba ka leit haba ka wan. Ka mynsiem ksiew ban rah ban rong ïa kita ki kyntien ki bap ha khmat jong ka. Ba nang pynkom, ba nang phuh, ba nang khraw, ba nang phuh, ban ïoh ka bha, ban ïoh ka miat, ban ïoh ka shongsuk, ban ïoh shongpali, shi jarnguh. Tang ine ki ktien, tang shi jarnguh. Sngewsngap ko Kynrad Nongbuh Nongthaw, phi la sam bynta buh bynta ïa ka Stingwar Kharkongor. Ha khmat ka hok ka jong phi ko Lei Longraid, Lei Longraid. Ha khmat jong phi ko Mei Rymmaw. La sei phi la pynmih da ka bor ïa nga ban shim ïa kane ka phang ka bynta naduh snem 2025 ha khmat ka hok ka bynta ka jong phi ko Lum Lei Shlong Syiem Shlong. Nga ud nga nam nga kyrpad kyrpad ha khmat ka hok ka bynta ka jong phi. Namar ban duh ka niam nga sngew ban ong ka la duh ka jait bynriew. Dei na kata ka daw nga ai khublei kyrpang ïa nga phi la sei ïa nga khun dap shynrang ban ïakhun ïa ka hok ka bynta ka jong phi. Ko Mei Rymmaw, ko Mei Mawkynhong Pastap Ryndam. Nga pang ka mynsiem, nga pang ka dohnud ban duh ïa ka mat tei kaba la phi la buh la tang ma phi. Ai ïa nga ka bor ka buit ha khmat ka hok ka bynta ka jong phi. Ngan kit ngan bah ïa ki kur ki jait ba kin biang kin bit, ki kur ki jait ban lait ka jia burom, ban lait ka duh burom ha khmat ka hok ka jong phi ko Kynrad Nongbuh Nongthaw. Ko Mei Rymmaw, nga phai ïa phi sa shisien. Ngam don ei ei ban ong. Ai ïa nga ka bor ka buit kaba la duh mynta ka sngi ngan shim, ngan khiat ïa ka pak ka sang, ngan khiat ïa ka ksuid ka khri. Ban biang ka raid, ban biang ka it, ban biang ka hima, ban biang ka lei lyngkur, ban biang ka lei lyngchait, ban lait ka jia burom ka duh burom ha khmat ka pyrthei ka mariang. Ki pdeng, ki hun ki suk, la ïadoh u briew bad U Blei, u la ïeit la thoiñ ïa i. Ka da hun ka da sngewtynnat haduh katta katta. Tang ïa kine i bynta hangne, namar ki dang don ha ita i ba thap ki nongap. Tang ba la kata ki nongap, hynrei ngin aiti beit sha ka Nongbuh Nongthaw, ngin aiti beit sha ka Mei Longraid, Mei Longraid. Kam don jaka ïa kita kiba mut ban pynjari ïa ka riti ka dustur jong ka Raid Mylliem. Ka bha ka miat, ka phuh ka khraw mo. Na ka liang jong ngi, nga kum nga peit nga khmih hangne, kum nga la ïa pan na ka bynta ka hok ka bynta ban skhem ka riti ka dustur ha ka Raid Mylliem. Hynrei kaba U Blei ka la ai ka jingkyrshan kaba biang ba kine. Mo, khun, ko tiang. Wat tiang wat smiej ha. Don ka ding ka mon, don tam put tam sam, khali khayong, da kiar na pei mi rek, dan kiar na pei mi rek, siwa si, kan kut ka pap, kan kut ka sang, kan kut ka kut ka sang, kan kut ka kut. Lehse ïa ruh tymmen ruh san na ka kur Nongkhlaw ryngkat lang nga khot ngor ban shim ïa ka wait ka stieh. Ka leh niam ha kane hapoh Raid Mylliem, ma hap hima Mylliem. Ha kane ka paki ki dulan ïing sat ïing shnong ba don hangne hapoh Monareng. Ïa ka bynta kaba nyngkong mynta ha kaba ïadei bad ka leh nguh ka dem, ka kyrkhu ka kyrdoh ka kyrpad ka kyrpon ïa ka Mei Longraid ka long kaba jop bad ngi la pyndep mynta ka 27 tarik mynta ba 5, 2025. Na ka bynta ka Lei Longraid. Te ka bynta pat kaban wan kaban bud lashai 28 tarik. Na ka bynta ba ngin kyrkhu kyrdoh ïa ita i neng i syntun kaba ngi la ju kyrkhu na ka por sha ka por ha kane ka paki ka dulan hapoh Monareng. Lashai ka sngi ka dei ïa u Suidni Longraid. Kata ka long kaba ngin pyntip ngin pynsngew lypa. Te ha kane ka jaka ka nguh ka dem ka long tang mynta bad lashai. Bad ynda la dep pat ha ka 29 tarik kumba nga la pynsngew mynne, 29 tarik ngin mih lang ne mynstep ngin leit shatei shapoh lum Shillong ba ong hapoh paki dulan jong lei Shillong Shillong. Nang la dep ka nguh ka dem hangtei kin sa wan biang shane bad ha ka 30 tarik, 31 bad 1 tarik jong u bnai 6, 2026 kan long ka shad ka kmen kaban iphuh iphim kaba khamtam dei ha ka 1 tarik. Bad la ka liang jong nga nga buh i jingkyrpad ïa ki khun ki hajar ha ka 1 tarik, khamtam ha ka 1 tarik kaba don kata ka shad ka kmen kin sngewbha ban ïa wan lang ban ïa pynphuh pynphieng ïa kane ka niam jong ka Raid Mylliem. Nga pynshai nga pynsngewthuh kane ka leh niam ha kane ka Raid Mylliem. Mynta ngi shim da u khun u hajar jong ka raid. Ki khun ki hajar kiba mih na kata ki san kur ki 11 kur ban leh ïa ka niam. Te haba ki shim da ki khun ki hajar na ka bynta ka niam, hok kaba la hikai la bthah ha kitai ki ñi ki kong kaba shuwa. Hynrei ka la biang ka la bit, kam don ka bakla, kam don ka duna, ka biang ka bit. Hynrei ha ki por kiba shuwa pat ba kita ki myntri kiba mih na ki san kur ki 11 kur, namar ki dei kiba la don sha ka jingngeit Khristan. Haba ki shim ïa ka pyrkhat niam hangne, ka leh niam ha kane ka jaka, kim kwah shuh ban kan long kaba ïa niah ïa skhem ïa kata ka niam jong ka Raid Mylliem. Ki la shu leh thamula tang ban diap rukom. Namar kam bha kam miet shuh kata ka leh niam ha kane ka Raid Mylliem. Te haba ngi la ïohi na ka liang jong ngi ki khun ki hajar, haba ngi la ïohi ngi la ïohsngew na ka por sha ka por ba ma ki kim kwah shuh ba kan niah kan skhem, kan dang biang dang bit ka riti ka dustur ha ka Raid Mylliem. Ngi khun hajar ngim kwah ba ma ki kiba la kylla Khristan kin shim ïa ka kyrdan myntri lang ne shadien ban sa wan. Ki dei ban mih na kita ki san kur 11 kur kiba mih na ka bynta ban shim ïa ka kyrdan myntri ba kin phah ban synshar ban bishar ha ka raid, ban synshar bishar ha ki hima bad ban leh artat ïa ka niam. Ki dei ban shim ban phah na ki kur tang kiba ïaineh ïaksoh ha la ka jong ka niam tynrai. Nga kyrpad ïa kata i kyntien i jubab la ka liang jong nga. Kita ki myntri kiba don ha ka niam tynrai, nga ngeit skhem sa shisien pat ka niam ha ka Raid Mylliem kan phuh biang kum ha ka por kiba mynshuwa kaba ki la hukum ha kita kine ki kong kiba ha shuwa. Tang kine ki kyntien la ka liang jong nga, nga pynsngew ïa kita i phang ban kyrpad ïa ki khun ki hajar jong ka Raid Mylliem kiba la don ha la ka jong ka jingngeit, ha la ka jong ka jingngeit Khristan. Sngewbha nai ai kwah, nai i kwah shuh ïa ka kyrdan myntri kiba mihkhmat, ban mihkhmat na kita ki san kur ha ryngkat u 11 kur. Tang kine nga buh kata ka message ïa ki khun ki hajar jong ka Raid Mylliem. Haba ïadei bad ka dak ka shin kaba phi ïa kwah ban tip, nga la batai mynne ha ki khun ki hajar. Ha kaba ïadei bad ïa kumba ngi ïa pan, te U Blei bad u briew ïa doh ïa dap, ïa ïeit ïa thoiñ, ka bha ka miat. Hynrei tangba i don ita i bynta kaba kitai ki myntri kiba dang don ha ka kyrdan myntri mynta, ki dei kiba la ngeit sha ka jinglong Khristan, ki dang don kata ka jingangnud jong ki ban leh ïa ka niam ha ka Raid Mylliem. Tangba ngi ki khun ki hajar jong ka Raid Mylliem kiba dang ïeit dang ksoh ïa la ka jong ka tynrai, ngin ym ailad shuh naduh mynta u snem ha ki snem ki ban wan. Kata kaba nga pynshai. U blang pat. Ba ha kajuh ka por ha kaba ïadei bad u sel long kumta. Ba ha kaba ïadei bad ka blang kaba ngi la hil ngi la noh ha kane ka paki ka dulan. Hynrei kumba ngi ïa pan, ngi ïathuh, ngi pyntip, ngi kyrpad, ngi kyrpon na kata ka Blei Longraid. Hynrei ha kaba ïadei bad ka blang ka bha ka miat, kam don ka dak ka shin, kam don kata ka kad ka tal, ka dei tang jingbakla jong ki nongtrei. I shu dei woh da ita i rukom trei jong i, i don ita i bynta. Kata kam pher pat na ka bynta kata kaba ngi ïa pan ha kaba ïadei ka biang ka bit, ka bha ka miat. Tang ita.